khot ka nyau trap youth council menta sngi kum ka jing sngaulem ye ka jing sha pen yap jong du khot barim ka HNLC menta sngi kala lit ban wa e ka jing tho hasau dong jong umot pran ha yau do haba kren chikila pathai khobor uwe ni ka khot ka HYC ulong baka seng ka dawai ka jing hiar shuki jong menteri kampo yin bat ka sarkar kanthung ye ka kinhun to ket ka ba don jing pech liang khman te nakaliang kaseng menta ka janmiet ko menta kono phaisngi nakaliang kaseng nila wana hani ka jaka ba nginiawa ya kini ki flex kum kadak ka jing penrem ya ka bor jong ketnat kulit bat ya ka bor sarkar hi kumju ya ka bang lasaki kum ka jai penriu ya ka bang nakaliang jong ka ketnat kulit kala shim imim pech ya ka wei kam sim jong wei na ki klawai ka bangila banong ilet ba Chesterfield thank you iba la let no nakani ka slak partai na ka jing de dusman jong kini kulit ki belawan hakapor stengsnya ban shim ya ka jing im jong i hakmat ki khun te kum ka seng nadu mendin kasngi ila yami ban yadon ya kani ka jing skolem na ka menta kani ka jingja ka belajar hakayeng kasem jong i let ba Chesterfield ya ka ba kum ka seng menta kanu phaisngi ilawan ban penpau lingba kini ki jingtho ki bangiwa hangne ban perem ya kani ka bor pulit ba ka bor sarkar kabala shu kebadan kai ka ba selendat ka ba hamdan kanu nu kata ka jing yakran bani penbet bat i let ba Chesterfield ya ka ba kilasuan hakapor stengsnya kajingkeli ka bami kalong ba kum kaseng ba nadakadon kai kata ka ba i let ba Chesterfield i hajing long breu jong i dan kai desi nakaliang katrat kulit kum bangitip nakajing atu jong ki bahieng manakapor sapor kijuan ban toket kijuan syaw ban ibu i henre balai kani kasien ko menta kamsun badan kum kata ka kalenti te ni kum kaseng ni dawa naka tnat sarkar naka tnat kulit ba kadai ban toket da ka judicial inquiry halor kani ka jingle jong kani tnat kulit ba idawa na u home minister ba la kamen rumboy ba uday ban hiar shuki mardor halor kani ka jingja ka ba klap ka balapan i ya ka jingfil ka jong u kumu tau menteri bodi pek ya ka kam trat ya ka home affairs te nakaliang kaseng ya ai ka jing snok tilang ru ya ka sur jong ki nomolai ki bala penbena ya kita ki lat ki ban penrem halor kani ka jingja ya ka ba nilai i bangla tip bakat sadon kata ka black flag di pasai kasngi haka jinglek pendap ya dan burom ya kamet jeng iba liat Chesterfield te ya ka ba nakaliang kaseng yin kani di tang senjam ka baningkong bat ya ka ba nakaliang kaseng yin sanang train kat bat ka sur jong kinong maulai bat ya ka ba nakaliang kaseng ru yin sa perkat ka ka senjam bagi ban sim hadien kani ka jinglek burom ka bakadu ya ka met jong i liat ba Chesterfield nakaliang jong i kum ka kenhun i kentu ya ki pai ba jong ka briu nyau trap ki ba don ya kata ka mensim ban sngolem nak mentau niu klawai kari ba lasai kasngi ka diga jik pendap dan burom ya ka met ka jong i tina kaliang kaseng ni sibu kani ka jingkat pat ya kitu ki bala ban poi ba kin sobaha ban ya poi lang bat makin penkre ya kita plakat ki jong ki haringkat ba kita lamayong makin yara makin ya poi nang tai na po kayeng sa jong ilok jong i hantai po maulai kenton masar bat i kerman scam ba kani ka sur ka ban mi na kani ka jing perem yin sayo ya kata ka jing dawa ka ba hok bat ka ba syai halor kani ka jing sya sim ya ka jing im jong i ba liat Chesterfield